ni angu yame ko kunrat bapa namar kami kajing ba kajong me kabane melagi melusumar melakuduk yani kumne kumbangi long menta ni wanra akmat jong me ko kunrat ya katim ya kapan jong kami kalian idon na kani ka competition jong ka all India kami ko nagalan try to sube i chwa bakin rung shamadan ni IT ya gini ki ai baro ityar ki badan hakani ka jaga hakini ki kun ki jong me mo kunrat chwa bakin mi shamadan kan tang ya ki bakin long ki babit ko kunrat baki wei kin yo i ya ka jing itnat baki ya le ka mensim ya ka sap ka baki kin pedi hang ke ya madan aka competition ka baki kidon banle kenrat babha pen kentang ya ka mensim jong wei po wei uban ni hak te ka madan bakin le da ka jing i kin le da ka jing sultanat kin le da ka sur jong ka jing i ko kenrat ban pen pau ya la ka jong ka sap baki wei kin yo i bakin itnat ya ka jing le ka jong ki pen khuj ya ka do nutเป็นคุยya ki mensim ki jingmut ki jing perkat jong ki kun ki jong me baro ki ban sami hamadan da ka jing ya lam mensim jong me ni pen ni ai bat sa bat kerpat akmat jong me ko konrat bong mensim jong me un ya lam ya ki wei pe wei pe ki la ban ya le ya ka ni ka jing ya le ka jing mare thong ka jong ki pekin yo ko konrat ya ka jing i ki bong mensim jong me un ya lam haki penketang ya kapor ke pedang sak bakila ban mi angkai da ka jingkemen ka bakrau ha ka jingem ka jongki bakin yo ban yu kijat da ka jingyalam ka jong mensin jong me aka kerteng ka jong me jisu ngdwai depan ngangu ngedam amen halo